Kepor kelabiang bangin sedang no ikini kijing hising hagini ka janmit ko mensim jonga tuger khu yau try bat baro kabahanga yega gerteng bakhu jong u ko mensim jonga tuger khu yau try bat bat kled ye gijing le bha jong u baro ubamam ye gijing le bomman jong pha baro ubashna ye gijing pang jong pha baro ubapen im ye gijing im jong pha na gijing jot ubapen phong pan siat ye pha da gijing le isn a ba da gijing isn a bajam ni ye beteng ye ga jing shakri ga jongi Daga jingruai ke ba ars pak sanpo, ke jingruai ke ba ars pak sanpo. Nong pen im tuan kami, ai hangi ke jing isnei, jing thong jong me kenang terkong, klem uslap ke jing ai atrai ken mau, jing yerap ken wan nami, ke jingruai ke ba ars pak sanpo. Nong pelim tuan kami me hangi ka jing isnei jing thong jong me kenang terkong lem muslam ka jing ai try can mau try can mau jing ya ram gan wan nami wan long shu ba yang jing ai do pen shai hangi na neng yo baklem kabor umensim kin yambaro gijing tung atraiken mau jing yaram kan wanami kalalong iten na chisin kabajer ngam kakuper temen kata kaktin jong mi ya kadonun jer try can mau jing yarab kan wan nami hadin kata kala reng kyang gijing tung rula jan yam Kila krau borgi deng shia ya ukaukin saku jam atraiken mau jing yarab kan wan nami haswa ba nyini phai joble ki jing duai tongin sa skor ye ka tien ki jong ble
naga kitab kisim ke beningkong kelenong ke ba khat khandai ngan puli yaki pratli kit khot ki beningkong khot ke beningkong hadu ke ba pra ti u ahab ulai thu ya ke Jezebel ya baro ke bau Elijah ulale bat kumnuru bau la penyap ya kinong itu lepa baro dagawait lam anda kumta ke Jezebel kala pha nong lam ktin sau Elijah kadaong to ki blei kin le kumta yanga bat palat ru ladangan om penlong hamar keni kapor la shai ya ga jing im jong me kum ka jing im jong wei ne kita ti habau la yo i ya kata ula yeng joj bad ula phet no namar la ga jing im bad ula let poi shabier sheba kabadei ya ke juda bad ula i no ya lau sakri hangta henrei uhi ula let chisngi lenti sakri khlau ti habau la poi ula shong hapo uding ratam bad ula duwai na kabenta ya la de ba un yap no ula ongru kalabiang kata menta atrai to simno ya ke jing im jonga nabangam long khambha ban ya ki kpa jonga teula thia bar ula yo thia hapo uding ratam ti hakmi u angel ulakta yu bar ula ong hau khejoj batobam bar habau lakmi te hakmi ladon hajan ke khli jong u ukpu bala shet hau ringading bat siklong ko ti habau la bam la di ula thia no pat ti angel utrai ula wan sa sisien bat lakta yu ula ongru ki joj batobam namar ka jinglek ka jingai e yami ti habau la khi ula bam ula di bat ula yaj haga bor kata ka jingbam saupo sngi bat saupo mien hadu u horeb ulomu blei ublei ni sneban kirku ya gijing puli bar ga basha skor ga ktin ga jong ublei nyi duai atrai ublei bok pa jongi babning ublei bakrau ublei badon bor ublei badap da gijing e bat gijing isnei ublei jongki pateng ke bala letno ublei jongki shakri jongka Old Testament baru blei jongi hakini kisngi ki bamenta nyaingo yeme kan rabi ya ga jingdon rengkat ke jong me lembat ni iwei pa iwei kum kit khot jong ka balang ke jong me hakini ke jaka nyaingo ya ga jingri ke jing sumar ke jong me nyaingo ya ga jing ptin ke jing lam ke jong me nyaingo ya ga jingdon rengkat ke jong me ko kan ran hagaba meladon ringkat lembat ni iwei pa iwei lingba kini kisngi kita yo kipnai kibalalit no nyangu yemekan ran biid ba melasha yengi bengin rung segini kisnem kabathamai lajan artli kipnai atrai ni lajaj haga jingi snei ke jome bar nyangu yemeko kan ran biid ba me penlong yengi kumni kumbangi long nyangu ru yemekan ran namar kini kisngi kilong kisngi ki ba e baling ba ki por ki bala lek no nyem sim la yo ya kalat ban sakri laj do yeme henry mentangi angu kan rat bi bangi dang yo ya kini kalat ka bala do ban wan sage jing bani ya ka ban sakri ban pendan burom ya ka keteng ka jome ya ka ban ruai ya ro ya ki jing ruai ki ba kan jaman sim ya ka ban puli ka ktin ka jome ban sa skor ya ka ya ka ban yate ya selok ru ya ki jing sisa ki balat ho haka nyewan hagani ka por kan rat bi ban pandan burom ya ka kedeng ka jome nyewan ban pan krau ya ka nam bat ka burom ka jome nyewan ru ban pan dem atrai bi jala ki kho siu hakmat ka khet ka jing isnei ka jome ban kar pat ya ki jing isnei ki jome ban kar pat ya ki jing kar khu ki jome kan ran kham tam ya ka jing im ka bakan jaman sim ka jongi ka jing im ka batlot ka jing im ka baswai ka jing im ka batar khong hapadeng ki ni ki sngi ki badap da ki jing e atrai bi
Isne ye kaban penjau ki jer beneng ki jaume bangin yo atrai bi ye kata ke jing im sim ka ba im ka ba khlan ka ba skem ngidwaya atrai bi ba men long ringkat lembat ngi hekini ka por kat bangi dang sakri ka kedeng ka ba khoi ka jaume to ai bangin mad ye ka jing don ringkat ka jaume kan ran to isne ban kan mau ye ngi ye lau jong sakri barit batrot jaume obe jeng hekini ka jaka ka ba kentang Trai bi ngam don nala di ngas ngau thu yela ka jing trot yela ka jing duna yela ka jing bomla ngawat ye ka khmat ka jome kan rat bi ngagar pa di ki jing snei ki jome to pen dab atrai dalau jong men sim bagani ki jing sakri ka jongi ka bangi yo agani ka janmin kan dar yo atrai bi khendiat ka baman toy na ka banta ka jing im ka jongi Idwai hagani ka porba men kir khu yela ka jong ka balang ka jong me hang ni ha mauro shisha atra bi ngela nang roi ha ka jing don jong ki para bange ngela nang roi ha ka jing don jong ki yeng ki sem kristan henry ha ka jing shakri atra ngi dang long ki batlot ka jing la jong i ban kiu she ka yeng ka jong me ka dang tlot kan rat bi pen side bor yengi bangila atra ban ai ka jing shakri ka bakham bha Nagabanta ka kedeng ka bakhoy ka jome ngidwaya trabi ibamen pansad bor yala ka jong ka balang ye ki yeng ki sem ki jongi iway pa iway to pandap talaw jong men sim bakhoy jome ken mau ker pangro atrabi ye ki seng ki badon hapo jong ka balang nado ka jinge seng kan thei ka seng jong ki long kmi ki ba persang ye ka ban sakri ban penan borom ye ka kedeng ka jome ka jinge seng samla ka jinge seng khna atrai bi to gersan bor ye ki kan ran bakin nom man thaj no hakini gisngi ki banang wan henre bakin nang yo ye ka bor men sim ban sakri khamba ye ka gedeng ka ba im ka baran bor ka jome to long lem long rengkat ngi kan ran hakini ka por nang yalam ye ka jong ka balang ye ka jingya denti jong ka hakini ka snem hado ka bakut no jong ka ki program ki babon ki bangi don atrai bi ban pandan boram yeme to ai atrai kin long ki bajaj bet ki bajaj renti wat sha atrai bakan wan biang ka jingkhang lat na ki bor jong ka ni ka perthei henrei to pelaj do bangi la ban sakri laj do yeme ling ba ka ni ki snem bar ro ko wei kerkhu ye ka tin ka jong me ka bangi la puli kerkhu ye ka khu bor ka bangin sia ting sia slok akan long ka pala pendap daw men siam ko jomen to sngo kan rat igini ke jing dwai ke jingker pat baret jongi to da map eno ye ki pop kering kang ki jing thlot ki jing duna ki babon na bai kini baro ngo ngi demi pan ka keteng Jesus Christ mentabat hala kertaru amen mentangin yo sngo ye ki jing pen bana ban pan pendep ru ye ki jing pen kentang ye ki jing aingo Di Parbagit Bayit jong kabalang Presbyterian Mauro lembar kiwei parki parngai ki bam kerteng han kabalang ki bajuan senran yangi berkersan yangi naka sing utrai na kaliang jong kabalang ni ai kublei yipi ha kerteng ke tiang tam mak kabran bor trai ban kun imjengi uji sukris ni ai kublei ru ye ki wei pat ki parbangai ki bamna ban dalang bat ngi ha kan gejing seng re bakum kabalang ngin sia ban laj ye kan gejing sakri han kapor ling ba ki YouTube channel jaga balang Presbyterian Mauro ni ai kublei yipi baro ha ka kerteng uji sukris inongkren hapeng jengi ilong iwei ni kitam san jaga balang i temsan secretary kebalang temsan IW Karsano temsan naka liang joka balang ni dap naka jingkemen ka bakrau ya ka ba phila ban shim ya ka ni ka benta ka bakentang ka benta ka bakrau ban sam ya ki khun po joka balang ling ma ktin ka jo blai satang shibit por kum kabalang ipan pau ka jing sungu e yublay ba item san ni layo e ka jing khia na ka jing isnei ka jing u ilala ban shim
ya ke bentah ban penting ya ke kam apa jaga balang ban kam tam ha ke por ban yeng na ke jaga ke bentuk ke bakentang ban sam ya ke tin ke jong ublei ka jing dwai ke jing item san ke long ba ublei un ai phi ya ke jing kot ke jing kia ban kam tam ya ke bentah ke jong phi ha ke balang ban pentelun ya ke kam dan kapor sekapor temsan dulu idul kasana oro ila de ban shimantaro kum u secretary jong kamolai presbytery ban ngisung tho ka jingkit jong kalong ka bakhya na lor kum u secretary jong kabalang ha ka synod batru kum u secretary ka presbytery kum kabalang i bo ka jing duai phi temsan ba blei na phi ka jing start ka jing shampang mar kham tamวันไอพีก็จึงก็กับขยะปูระขณะพิลาเป็นเป็นตุนินกิคำกิบลาตันรองหากตรเป็งก็จงพีนักำตากับบุรมก็จงอุบเลยอิงเกตสแคมกันกับคูบอร์กับบางสิ่งบันสงบหากกันกับนอพาจนกับสีกันลองกับคูบอร์กับอุบเลยอุลาชนป้ากับดอนุก็จงพีบักตากับคูบอร์กันลองกับจิอามันเสียมอย่างนี้กุมกิคูนจกับบาลังงี้ด้วยก็จะเป็นสเลก็จงอุบเลยkajik pengketang ba kajik kurbor phi daun sim bakhoj ka class suspension kan teng biang mata kajan mit hakapor sau baji kani pak klong kajik pekan mau na kapenta gitu ki para pengai ki bela apply ke pos klina hakabalang ba ka tarik ban interview kalong hakasitarik umaj arjar fuar kata kanika tayo gubernwan ka singi baar bat kapor kan interview kan long hakapor khandai baje men step omshu hakapor krawik baje kumbala penbena babtha mansua kumta kituki parngai ki bala apply ikne kam klina kin sngoba ban bu jingmut ba ka interview kan long hakasitrik umaj ajar fuar hang ni yeng mani hakapor khandai baje men step ki program jeseng menta ka janmit ki long kumni kajing second thai kan long tang shuai kan kajing seng inong ilam Mrs. J Khasano chairperson kajing second thai iban police dang bat duai Mrs. Hababiang lang pertu bat inong kren ilong i Dr. Mrs. Teliying Nyuta kajing seng samna kan long hakapor san baji janmit bat police dang bat duai Miss Imarlin melengap nong kren Mrs. S Khasano bat ka topik kan ah ni ka janmit kan long ka puli puthi bakador jong kajinglong Kristan. Ki program hakanika tayo kabanwan hakamit balang kata haka artrik umaj arja fuar ini asngos kawipat ka subject kabaong ulapan kha arsin yangi syakajing kermen kabaim ya kabala pensionong rim na kasiti kabanikong Petros kalong kaba ningkong gadkhot kabalai ya kabala phya na ka theme kajing khapat ya kibangai Lasanya ia kena ke subjek ha i Mr. Ido Khan. Iban polis dang bat duai in long i Mrs. Farida Karbuki. Hakamit si sejan kata kasantrik umaj ajar fuar nginyo eka jingseng duai mit si sejan bat kamat jing duai kan long na kabenta ki ying Kristan ha kabalang. Ban polis dang bat duai Mrs. Duna Nongse. Hakan kasi try ka banwan kata hakan riutrik umaj arjar fuar inong kren ilong i pastor joka balang Reverend Lendans Im. Hakan ni kapor ngan soba ban khot iki ushers joka balang banora iki jiangu bat ngasngoba ban kerpat han kapor ye iwe ni kriurang ba joka balang Mr. H Doling ban soba ban perketang ya kijing aingu. Tôi ni pendam lagi jeng dumai. Kumni pat au blay. Ngiwan ajan jong mi. Ban manis im yami.
ban maniru tang yami habangi don hakana ka ying ka bakentang ka jongmi ablay ba bha ba isnei kat nungi dap da kajing sungu yami ablay nakabenta kajing ri kajing sumar kajing don rengkat ka jongmi hakipor ki sngi ki tayo ki benai ba ki snem ki balalej paro ngilong kum ni ngilong kenrat om da ka por ka jongi ndrei de ka jing ayai ba ka jing le isnei ka jongmi namar ba melong ublei ubodon ka bor hakabneng ba ka kandau drai yarap yangi nang yai pten ni ka jing im ka jongi kenrat kat bangi dang don ka ni ka sla jung ka perthei ai ba ki ai baro ki bangi le na ka benta ka burom ba ka kerteng ka ba im ka jongmi kandalong ka ba pediang hun kenrat hakmat ka jing isnei ka jongmi drai ba bha akan ika por kenrat ngabo ika jing kerpat kenan nak kebenta kini ki jing ai ngu ki ba me mela ai lemba ki khun ki jong mi trai ba pha na ka benta ka kam ka ba khrau ki jong mi banang mala ban pendiar ba banang pen khrau e kalama ka gospel ki jong mi bat ai ru kenrat bakini kinang lang kinang roi kinang banang kerku daka ketin ke ba im ke ba don bor ke jong mi ba shano siapa pendon kam yaki kenrat kandalong ke jeng mentoy bat kandalong kenrat kak benta ke ban pendon kam ya gi mensim ki ba koridor ki ba hakani ka slajong ke perthei ki bampat sem itu yami ablei trai babha to kurkhu yaki kurkhu ki khun ki jong mi kurkhu ki kti ki bala no ki ni ki jing ais ka kam ka bakrau ka jong mi kenrat to nang don rengkat wat ki nang ai ki ka kamai ka kaji kenrat ka bah nang kerku kenrat di ka kam ki kti ki jong ki bagi nang la ban ai khambon ka kam ka jong mi nang kenrat ba ka kam ka jong mi kenrat kanang ya sakhamat bat kanang ya se jong kenrat ba bah trai ba bah nga apa nga wan hajan jong mi sa sisin ban ai ke jengu kenrat na ban tau syakri jong mi trai ngitip baro bah kini ki benai begini ki sngi ki belalej udon ha pedeng ki jeng sitom ke bakrau hendrei atrai syakri jong mi ha pedeng ki jeng sitom ulawat ika khmat ki jong mi kenrat bat atrai mela phai kten ya u bat mela penkhia ya u bat mela airu eka bor ha u kumni kumba ulong bangi yo i menta haka jaka kentang tam kama mela bu yo menta kasngi trai ai baka khubor ka ba lamba jong u a trai ba ba kanda long sisya ka bor ye ngi iwei pa iwei kanda thau thumai ye ngi iwei pa iwei a trai ba ba bat baka nang airu kenrat ya ka mensim jong kejing ik ka mensim jong kejing syakri bat banang la kenrat banang yaiki us ka ying ka jong mi namar klem mami kenrat ngin mlong ai ru em dei kenrat mami ubon penla yang i yaki ai baro trai ngim nang ban ngam nang ban pan kat kum padai mon kamuan ka bakhu ka jong mi ngai ngu yami a trai nam taki ai baro ki ba me mela le ha ka jing im ka jongi bat ha ka jing im ka bangi don ha ka balang hamauro atrai sim ka buram baro shaladi atrai to map to klet iki jinuna ki like kilet ki babun ki jongi nabai ki ningi dem ngi ngu ngi pan ka kerteng ka badon bor tam ka jongmi bat ka bathiang tam ka jongmi bat ka bajanai tam ka jongmi Yesus Kristus bolong nong pen imba e jongi menta bat hala karta amen. Nginya ruai pan ke jing ruai ke ba sispa lai pun yo haswa bangin ye poi sekawai pat ke benta sispa lai pun yo pa atrai ye la jing sawa menta da ke bor bakrau ban ye le ye ke tin jong me sha bu briu umla
kan pau ya keleng ding beneng thang kabom man bad jing meng shispa lai pun yo bro artli kidkhot Traya la jing sawa menta da ka borba kra banya le ya ka tin jong me shabu bril la kan pang ya keleng ding boneng hang kabang man ban jing meng các thiên jong mi kalabiyang ban ya lam shakut ka cloud long ka jing shan long ulo ban ito ba mi da pa din ba ne long ha mi kom ha ka ni ai ngin le Tony Dwai Kuble Kokpa Jungi Babning Nilapoi Hagapor Kaklipmat Jong Gajing Slok Negaktin Gabakho Gabakantang Kajome Pankantang Yelau Jong Shakri Baret Batlot Jome Pandab Yu Dagabor Kajong Mensiam Bakho Kawai pagawai ke kentin kabangan ong hagini ke porto aikan long kabala persat mensim naga khet ke jingis nei ke jome bako khubor kan long jingbam naga benta jonga ban naga benta jongi lang kibadon hage jingis sing hagini ke por simti atra yigini ke por barok kawai nyai ti kikti ke badan bor ke jome to snow yika bango to mam ki pop jongi baga keteng Jisu ngipan amen ki para bangit be how try jongi Jisu Christ nado I pastor Reverend Dan Siem ki teman pesan ki balong kinong serai jong kabalang ki dikhot ke komiti balang kat kibala banyadon kilong kmi kibai jongi kibalong kinong kersan kibarat ba jong kakam ke jong ublei hapo la ke jong kabalang man banga don program seno ngam juklet ban penpau ke jing sngongo ke bakarpang ye kilong kmi Namar de maki ke balong kinong kersan bari ya kakam ke jong utrai ha ke balang ki khon samla ki balong kalawe jong ke balang kat ki bayadon ke jingi seng lesi ki heb ki barit la dadon ngai ko blei pi wei ha ga gedeng ke ba im ke badan bor ke jong utrai bau nong penim jongi u Jesu Christ Perabang ibu nyalade ban yeng nagani gejaka men haka khat khandai tarik ubnai December jong kesnam kabalalit no Henry ngam simlala ban le kumta badi wei pad itman besan ilade ban sim bani rab nagabenta jonga hagatu kapor nga penpau ke jing sngoburom ye
ibala sim ya ketu kebenta ha ketu kepor ngai ku bleiru ya ke program komiti ke ba la ibet ban penyo pat ya ke ni ke sien ke ba mentang bangala ban yeng ha ke ni ke jeka ke bagantang ban ya sam naga ketien ke bakhoi ke jong blei ngai ngo ru yau blei ba ulai isnei ban penla yanga ban yeng ha ke ni ke por watla ha ke jing sisa ngam pada sngobit sngobiang pura hakamet tenrei nga aingo yo blei baula penla ban long kumni kumbang long menta kat baya kendo serum seneng ki parabange ki ong teman besan pila long kumno menta ani sngotenat ban yu ibiang yepi ngasngo ku menjau man nyilat wai nagabenta jongpi man lagapor ngim juklet kat ki bangi kendo ki ong ya gani kektien ban ngadap daga jing sngo red ria ba ki para bangi ki e ki ken mau ha ki jing duai bar ki la kersan rat ba sisa hakitu kipor kitayo kibangadon na preng kajing sitom ka bankhia hado kata nrei kijing duai kijing kerpat lem jongphi ki parabangi bi kira long da sisa ka borba ngada smultho kira long da sisa ka borba ka balakhli pat yanga nagatu kajing long ka betlot ka bersuai ka bangam sola kerdasu nrei menta obleu la isnei ya ka bansa skori ki jing dumai ki jong pi kum ka balang jong pi kum ki para banget kat ki bala ken mau ban duai obleu la sa skor bat ula ai ka jubab jong u bangila bani sempat kum ni om tang ki jing duai la ni ki jing kersan da ki jing sngo da ki jing perkhat da ki jing ken mau lem henrei kidon na preng jong ki khon jong ka balang ki balaya no sen yang ru kat bala isen e mar khendiat don ki bala no khambon ru ya gaban yarap yanga hagani ka jingsem sitom ka bangala yakendu hagini ki benai ki bala lek no ublei udon la ka jong ka bha la ka jong ka banta ban kerkhu ye phi wei pai wei kum ki khon jong ka balang kum ki para bangen Pinang yo kerhai ye ki jing don kam ha ka jing im ka jong phi pinang yo kerhai ki met ki phat ki ba kot ki ba khia ka jing im ka ba dam ka ba biang halaki yeng ki sem ka jing sngo ngo ro ka long ya ka balang hi hapo ka jing lam i pastor jongi reverend lendan sim ka baladon la ka jong ka benta ka ba kerpang ban yarap lem yanga bare ka yeng hagani ke jing shem ke jing kendo ka bangila yamat kumjo ru ya ke jing sengen thei jong ka balang ki baladon la ka jong ka bha ka senyang ke jong ki na ka benta jonga ubleun kerkhu ye phi baro ki para bangai be ye na ka benta ki ki ba phi philale la ka long ki kti ne ki jing duai da ka do not ka man sim ke jong phi ubleun kerkhu ka khubor ka ba ngadon ban wan ra preng jongi kini ka por ka di ka tu ka ba ngalapuli menen ka sedang ka kitab kisim ka baningkong ka lenong ka bakhat khandai ka khot ka ba nyo ka khot ka ba nyo ka ba ong khi joj batu bam namar ka jinglet ka jingai e yame khi joj batu bam namar ka jinglet ka jingai e yame hagar khot ka basan kidon kikintien gi baong khi joj batu bam ki para bangin bi kani ka khubor kamdei su ka sin ka baningkong hangni haga balang hangni hamauro
ngalakren yakni haga snem arajar san haga khan riu tarik ubnai Oktober ngakwa ban penken mau biang yakni ka khubor apreng jungi hakini ka por ke George batu bam namar ka jinglek ka jingai yemi nilayan benta lajan ar benai duna shisngi uni ubnai Februari udon tang ar pufrasngi balasai kaladai kesngi ka bakut benai kumtang nilayat ar benai duna shisngi hakani kesnem arajar ar puar barabangi phaidin sekini kisngi ki balalik no long ka burom ka jingo yaublei baula ripen im ye ki jing im ki jongi kumni simet siyeng halaki jong ki jing trei ki jing ta ki jing lek ki jing wan halaka jong ki jing im haki yeng ki sem ki jongi ban deida ka jing i ba ka jing isnei ki jong blei bangila ban sempat kumni para banget ban yo ban sakri ya ka keteng ka bakhoi ka badan bor ka jong blei kani ka khubor ke George batu bam namar ka jinglet ka jingai yeme kade ka khubor nau Elijah ka khubor na ka jing im bat ka jing trei ka jong Elijah yin ya pen kan mau katu kani ki jing sisa na kani ka benta jong ka tin ka jong ublei Elijah kamot ublei ulong ukan rat jonga ka jingmut Elijah kalong ublei ulong ukan rat jonga Elijah udei unong Tishbi hagasnong Gilead kabadon sa pangmingi na ka Jordan udei uway na kinong ito lupa ubala im hagapor ka jing sensar jong usim aham uni usim aham ude usim ubersniu ude usim ubala sensar ke hima Israel bat ude mau ubala wanra ban pen itu yau bleibal hapreng ke hima Israel hapreng ke jai penriu Israel kabala penlong ya ki jai penriu Israel bakin no kabamani yau blei ba im blei ba sisa yau blei Jehovah bat bakin mani ya ublei bal jongkinong kanan kalok jong u ahab kadai ke Jezebel bat lasul thu bagadai maka kabala longkli halor jong ahab kumno ban sensyar ya ka hima Israel namar maka kamde ke Israel mereka diga nongwei Elijah ulayat ka jingya denti ka ba sem sitom sibon kumunoi thu lupa ulayat ling ba ya ka taki lai south ligi snem jong ka jing rang ringkhiang ka jing terkhong ka jing ban jong ka nem sniu ka bakrau ha ka ri Israel uladai banya ding ba ya nakawai ke jaka sa kawai pat ban jaw ka sep ka sar ban yathu lupa ban panpana ya ka khubor ka jong ubleng uladai ru ban yatenju bor bat kita ki nong yathu lupa jong ubal uladai ru ya ka ban phet yap na kikti jong ka Jezebel ka balong kanong sun ke jong Elijah bat ko mangila pulin ke ktin ke jong blei Elijah ulahab ban pedyap bat ong ke ktin ke jong blei ula pedyap syakari khlau bat ha kata ke jing pedyap jong ula poi song thaj harut jong kata kawa kherit ula di na kata kawa ula pentingin penjat haj jela dia ka taha kata kawa bat ong ka ktin ka jong blei kiting am kila wanra jingbam yo mid step uwayukpu men mid uwayukpu men step bat ula di ya ka na kata kawa
Henry na kadau jong kata ka jingrang ringkyang ka jingrang terkong kata ka wa kala rengat no bat kum ta ula dei ban mi nang ta ban pet no nagini kabenta ki para bangin ngakwa bangin ya pet ya ki light li ki jing higai na ka jing im jong Elijah kabaning kong Elijah ulas ngau thai bad ulas ngau tulot ngai lengai hakata ka jing phet ka jong u na ka wei ka jaka sa ka wei pat hakata ka jing yai lenti ka jong u na ka wei ka jaka sa ka wei pat kham tam le le kata ka jing phet ri na ka sim na kata ka Jezebel ulas ngau thai let's say la ban ong de ka tien ulas ngongya bar ka wan ka jing kali balei ulas ngothai balei ulas ngotulot balei ulas ngongya uneu Elijah kadau ka long namar baula klet bau trei ka kam ka jong ublei haba uyan nagaway ka jaka sa kaway pat ya kaban le iki kamba kum kabapan impat yaw kun jong kariw kantay kum kabakerku pat ya kaying jong kariw kantay bau puro hagasang simdo bat ko panyang haw kulong kam simlut hadin kijing trey kijong u kibakum kita ulas ngo kumba utrey ka kam lajong ulaklet ba utreye ka kam ka jong ublay ulaklet ba de ublay ubala pha yo uban treye ka ta kam ulaklet ba ka ta kam ban yalap ban yatho lupa ka de ka kalam ka kam ka jong ublay ulaklet ru ba de ublay ubala kersan bor yo ba ula ban le ye kita ki kamba ki jong u kum ta kum ulong bara bau perkhat ya ke jingya lenti ke berjalan na gawai ke jaka se gawai pat kelenti ke badap da ke jing kelenti ke badap da ke jing ma sabat ke jing thaj ke jing jerem ke jing thangan ke jing sliang ulas ngau thaj ulas ngau tulot ngalengai barkata ke jing sung thaj ke jing sung telot ke jong u kala penlong yu u ba on pet sharod jong kata ka wa kherit bat ban shong hatrai jong tau ding ratam bat hangta ula susong dukhi bat ula dem ban duai daga bau ong kala biang kata menta atrai to sim no ya ka jing im jonga njuk hamdon ki ban duai kum kani ke jing duai netip mano na preng jongi le si ki baha bangila mat ya ki jing sngo jenjar ha ka long briu ki ba ong ya kini ki kintian kala biang kata atrai to sim no ya ka jing im jonga la bandon de se hang ni hang tai sen la nore ki bala mat ye kita kijing tenju ki bam la sa su bakila ban duai ka bukum kata ka jing duai to simno ya ka jing im ka jonga Elijah la duai kata ka jing duai namar kata ka jing sngo thaj ka jing sngo tulot ka jing sngo no men sim kala jur nalor ban ka jing septing ya ka Jezebel kabawad khui sikhui kumno ban yo ban penyap no ya u Elijah namar baula penyap ye ki saus pa san pho ki nong itho lupa jong ubal ha kata ka jing ye khun jong u ye ka jing et blei haulum Karmel ke Jezebel ngila puli mene ka ong baki blei kin sale ai halor jonga lada ngam yo ban penyap no ye me kumba mela penyap ya kinong itu lupa jonga bana kata kada kawat ban yo ban penyap no ya u Elijah kata ka jing sngo thaj
ke jong Elijah ka penlong yu ba untuai. Kalau biang kata menta atra itu simno ya ke jing im jonga. Para bengi bon sin ngimat kumta habangila syakri yo blei. Ngiyakit ya ba yaki kam jong ka balang niki kam jong ka sengken thei niki kam jong ka jing seng samla jing seng khna. Ngiyakan do pat yaki jing ngisem sitom ngim sngola bankit ngakan mau sisin laslem ha kapor bangidang ya long kinong yalam jing seng khna pun muri by way na pedeng kinong kit kam ibalong i secretary jong ka jing seng khna nagadaw ka jing bombit bombiang jong ka kam bar ka jing bomla tikna ban panyat yagi kam habai lawan ha ko komiti la isong komiti bat la yakren yagi kam bat la semba kikam kimya nagadaw ka jing tlot jong ilayam hapok ka komiti bat ngasem baga de sin ka beningkong kata ban yo ba don na pening kinongkit kam kiba sngosi bamla ban kit ya ka kam kabala tenrong ha lor jong ki oili jaw la mat ya kata baru sngo ba umla kit shu baru la ong kala biang katu to simno ya ke jing im jonga mlalan na jing mlalan na jing shitom na jing pang na jing kendo ke baharu kom ha jing im tenre omdon na preng jongi ki banot bantuai kum kata ke jing tuai ke ba Elijah la tuai kawai par ka benta ka long Elijah la madru ya ke jing sngo tumang ke jing sngo kenja bat ke jing sngo marwei badon ki benta ki bau ong mentoi ayusu namar setang mga marwei ngasa baro kinong itu lupa jong utrai ki la yaplut setang mga marwei kam mentoi su usngau baka kam itu lupa jong u kam long kam rum kam long kam su usngau ba mdan basngap yu lau lai thu lupa katno ru usngau baka kam jong u kam sei so su bat ki khon Israel kim pediang setia kim ko ngu setia ya ka jing itu lupa jong u hagat lenong ga bakat khandai dukhat bakat sau ong nga la sngo skun na ka bentau trai u blei ki pai na baki khon Israel kila lendet no ya ka jutang jong me kila pen kelon ya ki duan jong me bat kila penyap ya kinong itu lupa jong me daga white lam bat setang mengahi ngadang sa bat ki wadru ya ka jing im jonga ban simno ya ka jing sngo marwei ka jing sngo kenja ka jing sngo tumang jong Elijah bau sngo bau la sa setang marwei baru ong yo blei setang mengahi ngadang sa ki khon Israel kim ko ngo ya ka jing itu lupa jonga ya ka jing ya lap jonga om tang ba kim ko ngo henrei ki la penjot no ya ki duan ki balasna ban mani ya be namar kata kala biang kata simno ya ka jing im jonga kawai pat ka benta kalong ka jing le phlau blei ha ka jing im Elijah Elijah pedeng ki jing kendo jong ka jing im ka jing sngo that ka jing sngo tulot bat kumbala ong kawan ka jing sngo tumang ka jing sngo kenja ka jing sngo marwei len shop sagata ka jing septieng ya ka Jezebel ulak nyum yo blei kat hado bau lakwa ban yapno para bengi judon gipor giba ngi khnyum yo bleng habangi mad ye gi jing ye gi jing jinjar ha ga jing im mla lan ne ka bokum kata la bandon gipor giba ngi kli yo blei balai ga ja kumni yanga habakat tu ngala ai ga jing sakri naga banta ka kam ga jongme hakarukom ka jing khnyum yo blei ka jing wadau yo blei
Elijah pedeng ke jing sngau ki bakum kita ula syong hatrai jong ding ratam. Ula syong hatrai jong ding ratam. Udah kwa ban yapno. Yeng shu nagata ka jaka ka bau syong. Wat bam shu. Pen sngau shu ya ka jing tengan. Ula shu syong dukhi hang ta ula thia. Hang ta hatrai jong ding datam. Bat ong kani ka ktin ka jong bleu angel jong utrai lawan kersiu. Kijoj batubam. Bat habau kindit na kata ka bayo thia hang ta hatrai jong ding datam. Ula shem bahakli jong u don ukpu. Balas ang haurengading. Bat ko siklong. Bakata kalong ka kamba ka bapla ka bau angel jong utrai ulale. Ba ulawan ra yau tau kpu las ang ha urengading hakli tia jong u Elijah. Lembat ko Lesi u Elijah da ka jing sngau thaj da ka jing sngau dukhi ulakhi. Ula shim yau tau kpu ula bam bat ula di kata ko bat ula tia biang. Ulah tiap biang. Baraka por ba ulah tiap biang gumta wangel utrai sa sipor lawan biang bar ulah ong yu kijot batu bam namar ka jinglet ka jingai yemi. Kijot batu bam namar ka jinglet ka jingai yemi. Bar gumta Elijah ulah kijot ulah bam. Barhadin baula dep bam ula mino nang ta. Barula yaj pat daga bor jong kata ke jing bam sa saupo singi saupo mit. Ke jingya dan ti ke bejrong saupo singi saupo mit tang da weu kpu ubalas ang bad siklong ko Kalala ban kersan yau Elijah hadu bo undapoi haulum horeb. Para bangit biit ke kubor ke balengkot ke bangidon na kini ke jinghikai ke long. Bau blei ju ye no yengi. Hapring ke jing telot, hapring ke jing sngau thaj, hapring ke jing sngau no mensim. Haga jing im bon ke jing ki wan. Kijing yele, kijing sngau adatin, kiwan haga jing im bon sin. Bat kawan ra ye kijing sngau no mensim, bat kijing sngau thaj ban sakri yoble. Nyanget pia menjur bat nga ba kidon kipor kiba nyim sngau kwa ban wan ban kiu se jing yeseng, ni sngau thaj, ni sngau telot, ni sngau no mensim. Henry habangi persang pada ban pai so blei nyila pat ban yo ye ga bor bat kajing pensai bor lada ha ga bakum kata ka por ka bangi ni sunguthaj ni sedang ban wan yau blei nyidang don menta salai spa singi tam ban penkut ye gani kesnem arjar arpuar Bar kumbaga ktien ke jong blei ke ong yau Elijah kijot batu bam da baga jinglet ke jingai yeme. Kalong ke jing sisa baga jinglet lenti jongi ke jingai Sajen lai spa singi tam bangin penkut ye gani kesnam kadang jingai. Namar katang yidon kam ban kijot bat ban bam ye ki jing bam ge bagan jaman sim ban penklan. Bangila ban yad ye kata kalenti jong ke jing syakri ke jing mani ke jong yau play. Nyila ban ye kendo ye ke jing pang ye ke jing sitom. Nyila ban ye kendo ye ke jing duk ye ke jing kerdo. Nyila ban ye kendo ru ye ke jing ke baharu kom ke bawan ha ke jing im. Bat kita kila ban wan ra ye ke jing sngau telot ye ke jing sngau no mensim ha ke jing im ke jongi. Henry ladang yela nang ban kijot bat ban bam ye ke jing bam ke bagan jaman sim. Nyinla ban yo ye ke bor ban yaj ye ke singi ke basa jong ke jing im ke jongi.
unong tho segi Hebrew ong to ngin bread no ya ka jing pen wet baro bat ya kata ka pop ka besat sno hangi bat to ngin ye pet da ka jing ya sha ya ka jing ye pet thong ya ka balabu hakmat jongi da ka bakmi shau Jesu unong penlong bat unong penjanai ya ka jing ye jongi kini ka jing im jongi kalong kum ka jing ye pet kabangi hab ban ye pet na ka wei kesngi se ka wei pat kata ka jing ye pet thong lani ka jing ye mare thong ha ka jing im jongi weli ja ha kata ka por jong uru udon ha ka jing ye pet thong ha ka jing ye mare thong ban pendep ye ka kam jong ka jing ye tho lupa ban ka dau jong ki jing ye ki ba bon ki ba ya kendo ulas nguthai mangiru ha ka jing ye pet thong ka jongi ni mat ye ka ni ka jing nguthai Henry unong tho segi Hebrew ong tongin khmiet yala ki khmat chau Jesu o balong uta unong penlong ban unong penjanai ye ka jinget jongi uban pendap yangi uban pensait bor yangi uban kersan yangi uban betin uban yalam ye ka jingim jongi ha ka jingnya denti jong ka jingim ngilamat le si ye ka bakum kata kajing don rengkat kajong ujisu kajing kersan bor kajong ujisu habang apai yala de segitu gi khindiat tayo ki bala late no arpun nyo arpun pratarik November kala don hapdeng kajing do jing kermen ka bakrau bar kajing ya saj ka bajur hakmat ublay ba undang ailat bangan im bar ngaingu yo blay ba ula khlepat nangta lawan siyeng khat nyo khat prasngi hiyeng hapreng kijing tlot ke bajur hading kata la poi biang so hospital arpulai arbusau Desember ya kendu biang ya kata ga por ke bajur ke ba ngasngol lakot la henrei sesisien ublei usa skor ye kijing ye dwai ye kijing ye kerpat ya ke jing duai ke jonga hi ke jing duai jongpi ke jing duai ki khon ki kti ke yeng ke sem bar ula ai lat biang pangyen im ke jing let ke jingai ke jing let ke jang jingai ni don kam nomor kata ban bam ban pen khlan ban pen side bor jala ke jong ke jing im ke jongi bangila ban sakri khambha yo play But ongani kat khot ka balai he ke sithi ka ba jong Hebrew ka ba khat ar ba phin om man thaj da ka bar sngo tulot ngai lengai ha ki man siam jong pi pe chau Jesu unong penlong unong penjanai ye ka jinget jong yi ba phin om man thaj da ka bar sngo tulot ngai lengai ha ki man siam jong pi Elijah ula sngo thaj ula sngo tulot ngai lengai Henry habaula khijoj hagata ka por bakrsiu angel ula bam bar ula yaj dagata ka bor jong kata ka jingbam sau pho sngi sau pho miet prabange bi geni ka khubor ka khot yengi namar kata bangin om sngotlot no ngai lengai hakini gi jinge sem gi jinge kendo gi bangi mat haga jingim jongi ka baman ga sngi Henry ngin khijoj ngin bam ngin di ngin yaj de bor jong ublei gi sngi gi basa ki banangwan ha ka jing im ka jongi ngin penthamai yala ka jong ka jingbot ka jing berkhat ngin penthamai yala ka jong ka jing dei ka jongi bat ublei ngin penthamai yala ka jong ka jing dei ka jongi bat utrai jongi Jesus Christ ngin wan ye ka khmat jong u namar de ma u uba penlong de ma u uba pendap de ma u uba penjanai de ma u uba pensait bor ngin om sania hala ka jong ka bor par ka jingla ka jongi Henry ngin sania tang ha ka kti ka badan bor ka jong ublei uni snai ban kur khu ya gni ka khu bor ka barit
keba lakren hapadeng kiba bon kijing plot kijing duna naga benta keburom kejong u amen tong ye dwai nya hingu padia me au play ukpa jongi ubabneng namar ba me ayengi kektin keba im kejong me bangiyo ban puli yaka bat ban puson ye kijing sisa balat ho haka Nilong ki batlot atrai ban sempang ye ki jing jeliu jing mayan jong ketien ke jong me henry ni dwai ba menis nei atrai ban pensai ye ki jing mot ki bari ki badan haka bangila atrai bi id ban im de ketien ke jong me bat bangila banang yo ye ka bor ban sakri khamha ye me isnei ban rab ye ngi atrai bi id bangin nom sngo tlot ngin nom sngo that no ban sakri ye me Nagadau jong ki jing sem ki jing kendo ki bangi mat haga jing im. Nagidau jong ki jing ki bangi kendo haga jing im. Hanre ya rab ingi bangin kmiet tang seme ubalong unong penlong bar unong penjanai ye ki jing jongi. Bangin nomman that no. Hanre bangin nang yo ye ka bor ban sakri khambha ye me ling ba ki singi ki por ki banangwan. Kerkhu lang yengi kan ran bi ki ba Don hagani ke jingi sengke biyo sngo yi ke ketien ke jong me. Ai bengin mat atrai yi ke jingkir khu. Ke bawan ke khet ke jingi snei ke jong me. Ker khu yi la ke jong ke balang ke jong me kan rat ke badon yi ke kam ke bakrau. Ban yo ban jit yi ke teman mesan ke balong kinong sarai. Bat kumju yi ke khot ke komiti balang hakani ke ju ke snem. Ya rab atrai bangin kan mau ban bo ye ki jing duai ki jing kerpat hala ki jing kisam ya rab bangin kan mau ru atrai bi ban pen kre ye ki yela di naga banta ban yo i ye kita ki breu ki ba me mela pen kre isne atrai bi ban ya lam yela ke jong ka balang ke jong me ye ke jing ya den ti jong ka pedeng ki ni ki singi ki badap da ke jing ye bangin ya atrai bi om da ka jing la ke jongi Henry da ke jing pensat bor ke jong men siam bakho jong me to isne ban ker khulang ngi baro ling ba ke ni ke por to sngo to pdiang ki ni ke jing tuai ke jing pa nabai ki ni baro ngo ngi demi pa na ke deng Jesus Christ amen ngin ya pen wai de ke jing sing de ke jing ruai ke ba lais pa khat khandai lais pa khat khandai Bar hadirin balakut kini kijing ruang yang kerpat ni teman mesan jongi teman mesan Dr. Ola Mari in subhaban wan nang ni nejrong ban pelaj ingi dah kijing kerkupan wai me kebenta jonga jiwnom kodor tam ye ka perthei silenter kijing im jonga angan ya kotrai ban me lemban me silenter kijing im jonga angan ya ko trai ban me bro lai ligit khot lai spa khat kindai Be ka ben ta jong a jiu nom Odo tam ya kaperte Silenter ka jing im jonga Aingan yan ko try ban me Lembat me Lembat me Lembat me Lemban me Silenter ka jing im jonga Ngan yan ko try ban me Ngam duai ban yo ka jing so Lem ne jing sngo pa pertain Ya kashi tom nganom shepting tang bangan yo yan ban mi
lambat mi, lambat mi, lambat mi, lambat mi. Ya kasih Tom ngàn om xếp tiếng trăng bangan yo yan ban mi hà kỳ lên đi đông tu sumar bad ha kỳ yong pertain ya ka khur Đom neng ba tên sanh ai ngàn yo rung lem ban mi lem bát mi lem bát mi lem bát mi lem bát mi cha ka khur đom neng ba tên sanh ai ngàn yo rung lem ban mi. Try pelaj ida bekerku, ai kejing suk poru. Leon mat na kamana ke gospel jome, ai ngin bam ya kada kabangu. Adis nairu ko try ban pelaj ngir kat bekejing kerku beken sai tam gejong me. Iduaru ko ken radis nai, banang ya lam ngikum kebalang ablay nang laban ya cefrang. Kalanti ke bajengai ko try wat syak bengin mantat. Isnei lo jong syakri ro try baba. Nyai ngoi me ko kan rat nama mala khalit padu ka jingpang ka ban khia ki brai ki skip la no. Ban ngi duai na ka ban ta lo jong syakri try. Isnei ko kan rat ban nor kat bad ilama ki ki por ki ban nang wan ro. Kanang menang la ban trade up ya ka kam ka jingpen im ai jong me ha sla ka ka perthai. Kerku ko try ke kubor ke tin jong me. Kan yo ke jaka ki donut ki men sim ki jongi. Mat ki wei pat ki bala ban yo ngau ya ka ko try lang men ki ko tendong jing pen sawa try ba. Makin yo mat kin yo diang ko try ya ka bor ke tin ki jong me. Anong penembe is ne ngilang baro ban pelai ru ngi jing kerku ben sai tam ki jong me. Matoda aru kacingaya ka badap yang dap ker hayu try nong penimu Jesus Christ. Kacingi ba ka ba mayan ka ba pala ka ba mjo kala ka jong bleu kupa na ba mjo kut. Lembro jing slop batyang ka jim chai bor. Ka jing pantamai do bleu man sim ba khoj. Kini ka jing ker khu lai weu blei. Kin chong sa ban ngi kum ki kun ki ba la sil spa ka jong ma. Kin chong sa rung kat bat ki ba ngai hang ne ba saurong ka perthai ki ba dem ba chakriya blei ba im. Mentah baca kata bom jukut ro. Amen.